Puji Sutraya Hading Penaserkai Bansha Bansi Upaka Memsim Yang Kundalam Pang tawya sopet neng ringkat tidur bala bula seng lakanyam karukum nu thau ula ai ringkat mati jing put jingkam sultan ai Minha kasihan majai kapratarik luber arjar pesan upa HD Wellston uwe nagi columnist jang kari kasi ringkat bungnong tok hubor jang mopor kilahyar shatem ribhoy bandit yakandu markman bat uwe ukai tor ba paunam jang kari bat uta uday upa pras singkli ban poi shakta kashnang jang u haban yan kumba 10 kilometer Shapang mingi na nong po bat kata kasnong kadai ka kadu kasnong kadu kadai kasnong kabakamrin kabadan kompa arspa tali gilong yin hapo jangka Henry ka ipat kabaso kamen banya tho kalong bana katai kasnong rami uwe uriw kraw jang kapot katemten rai ringkat bat kasna yakitiar put yar temten rai uba pras singli uday ukon balai jong uba istar jentem bat ulok jong ikong rostoria singliang na katehi kashnang uday ubriu ubadan kasap kapong nadu budang kena komnu banshna yaki tiartem tiarpun kom kaduitara kasitar kamingsit kabisli kamaringot suryambriu kashirat terwang kaksing kabam utlong dung kaba pat kitlong dung jingsho kibaret pat kiwe tang kata nalor katai kasap bakerpang baudan uba pras udeiru ukaitor ubangam kli syakitwe badum jong kamenor syakisur melong ubarem baca ikumba ulayoma yakata ka ayom ksyang jong kilong shwa ki man shwa jong karikasi habakali na kumno unang banruay ikisur melung ki papenki ikadonun jong kinong ngam ujubab da kabaong wala umdan kedan jingnang jingstan Henry hakapor budang kena ushat pusan marwe ya ke jingken sur bat kapawer ki temen kisan usapan wandur hi da kejingken haba letre lingka ni habatia badam kat hadu wa undayo ya kata kejingmun jangkit way ka menor na kisaw le kum ubarikor udey nongshna ubatubet bha ya kite gitiar pa lakadaw haneng Henry kabasngaw si kalong umdan bayarap yau wat kalyang kinong mi kman bana kalyang kusor karu raitoy da kajing tray minot top tang da kitiar kti kumki narpu paitali madu kuran pat kiwe namar kitiar jing start sayan jang kani kajok kidei tang kijing pos ni jong ha kajing shisha kata ka agenda jong Prime Minister Narendra Modi kabaki khat made in India day ban poilem shauru kita kibasa Meghalaya award ru namar ki khat ban apply dorkas na gitu kibaput turoy hi dalade bat kibabyang ki he ki han ti ka ha ban itu ya kiba shakendong watla kidon kasap kapong kabapau kum kijong uba prasru kalong penban kumbaburi ya kasyarak hapo kasyang hakaway pat kalyang habas ngap ikijingruay melung jong pemla klem de jaw uman habaw ruay batla kaduitara ya kajing le klan jong kani kajuk banyoko ya kaspa balaburi da kabawang hakaway nekijingruay jong talawer usopet beneng uang lapadia deipor shua jingbabi kanwan
Sakiwei ki deiti panduk jan kilajan. Pang biasa pet neng ringkat reti dus bala bula seng lakan nyam karu kum nu thau ula ai ringkat bat jing put jing kam sultan rai tongin yakin udya kiksai dui tarangi balaya lam da ulang shua Na rempe kasi sa shisien kin sawa, tu yengjat sa shisien sangat uperta, nang ta habas ngap, yakaway pat kajingwai, kaparshi lindan blay ubrio, kadai kajingwai binyaw, shemen sim kumno ubrio ulindat yo ublay, da kajing so start bat kumno, ungam siya kajing thala, day hakani kajingwai pin shisha, ba uba pras day tang ukaitor ni ubarikor henry udeiru uprophet pat unong yelap ubakraw jong kajat benriu day kum kini kipriu baka ktien kiriu start koong trading ha kaba jarjar batu ai baka jing job jong pi kan sawa jam work hard in silence let your success be the noise what I bak kintin buram yala ka jong kan kut no tang menta hinringi day kum kajat benriu banyaram banyatan lem kum ya kitay kiriu kraw bajarjar jong kajat benriu la jong te klem da pen slem shu dong in ya ngap ya ka jing ya kran jong uba HD Wellston mark mat ringkat pat jing pra shemen sim jong uba pra singli. Away kita tiboman lagi jaga beneng. Orang tua juga mesti jong kita masuk jauh election tertentu. Entah. Mah, sekarang away pada sekolah mana kena konjeri gitu. Kalau artinya di pengadaan sekolah, nah santri di korner apa? Ini lagi konjeri. Ki nongrak tadi orang berjual sih yang ini tadi kita jual siap. Tadi ki nong thok pada tu yang orang jual. Ti ni thok tadi kot terhawan sekilo terhap ada ki. Tak boleh sih pun tak pernah kita bentuk itu sekilo. Kasih. Kubli sibun ba fras sengkeli ngi sukumen sibun ban wan hakana ka ying ka jongpi hakana ka sengi ka ba menta ti namar ba ngi yo sngo sepang kanam ka buram ka jongpi hakana ka sinong ka thau le se kana ka sinong kadu ka pau nam ru de na ka menta ka ba ka panmi ya ki briu ki ba khrau kumapi ka jing tri sitom ka jing ye ka jongpi ta ka daw ngi wan hang ne ban sim kat to kan teli ki jing teli ki ban long ka jing mantoi ya ka jat ban riu ka jongi tingi kwa ban yo jing tip khan diat sang jong phi kan ti pila ban ye thu yangi ha ka pasdang pila ban ye thu yangi phi wan na ka long ying long sem ka ba kumno bat nang ta kumno phi he pisan Ci ka pas sedang long ngai ngu au trai tu na kum na jirong. Ci ya kini ke kam ngala sedang na du por bangadang kena. Sedang la du kena. Ti imat ublei ula ai nga kata kasap mar ipa jongar long ong ba une do udon kane ka sap ban sinajing sinai kini ki tradisional ta te kila yalam untuk te kila persang ban yale ban sina jing tiam ki banga namar banga long ngas ngobang ban tiam ini ki jing tiam hi tiam rai gini te kila pan sina kila pan tet na euro badi itu gidikar te hakata kapor
da layak katu kat ni snem ngar kadang he dang san te ngadang don ke jingmut ngadang yar kata ke jingmut te ngala persang ban sinai kini ki jingtiar ya temut pihak pisan ha kata ka kala air jong ka long ying long sem bagi kemi ki pagi pen seluruh pi hoi na du gini ki tiar tem barim baja mo to te ha jinya dei ber ki tiar tem kum ta te mano pa de ba ya lam lenti ya pi ba phim ngam sakini ki sur jong ka thwei ki menor kita hoi ngala persang ban lek pule akan nika pangan ni lanjing rawai hoi te ngala lek la hikai atau weu no hikai ba la bam kwai dua boleh pila ban ya thu kerteng jong i ba ki ong ba HP pamsyong hoi iban ang nina po umson nong beri hoi de de jing yalami jong i de jing hikai jong i la yalam yang a bat ila hikai yang a ya kan katonik sulfa ni oh de ngal ayo iban mat re ngam yo lat ban pendep namar bangadon ha kaya long ying ga baduk de ngam lat ban pendep ya kata ka jing kuliah ke jonga de iru ibit nut bah namar ba iba tarai bangadon gasap ban ruai te te ibit nut bahai ong man la kapor bangi por bai dang im ngi dang ya kendu hanong po ya kendu ha e bangi ya long jing seng ru ya kendu te ipan kan mau be ken ngai ong ba wan pendep nai ba pras gitu ka badang sa ong da พี่หากตอนิกซอลฟาแต่งี้งิมอัตตินฮีบากาวันนารีนองเวย hoi งี้ยอเอกตอนิกซอลฟามอนาเวลสิงลาบันนองแต่ฮันไรกัดบันงามชากิกัดทเวยจงกิมันนอร์ลังบากิสุรกิบากอร์ดอร์จงกับมันนอร์เก่งกตากะคำya แต่มโนปเดบริยาลำลันตีพี่นักตอนิกซอลฟาบะพินงามชากนักทเวยจงกับมันนอร์มันยออีกิสุรตันไร di ngahaman bang kan ut ya ke jing ruai ka saiwan de ka sur ka saiwan ka sur kumtu kawan naka no galong naka ni ka leer di kawan ka jingmut junga ong ba man kapur ke ba kawan ka sur kawan baik de sapang ni ka jing ruai tenrai kene de nomor kata de nga rengkat purbawan kesur itu ngathok malumala menthok ya ginut ban yo tang ketu kesur ban te ya ketu kesur de kawan baik tang ni ka sur tenrai haga mensim ke jong kawan ni kawan hi hai ta ti kata kan haga wei ni jing rwai ki jong phi ka bangin sia kran kham ha sibet ngayo sngo baพี่ชายรวยพี่พาวเวอร์ยกิสุรมลุงจงพี่นางตาอยากจิงนังดูหากตากจิงรวยจงพี่พาวเวอร์อยากตากจิงนังดูนอกกันไรก็จงนี้บัดนางตาอยากกิเตียร์เตียมเตียร์ปวดจงกิลองสวากิมันสวาพี่ละบันนี้tu ingi ke ga dawว่าเป็นลงบักินนังดูกินกิลองตันไรจงนี้ di pi long ha ni ke singi ki jong ni haga jing pek ke jong de kila mi kini ki mobile kila mi kini ki ila ban ong no ki kim sing tenat syut ban nadu ki gramafon ni man swa kim sing tenat syut kim sing tenat syut hakini ka ban le ya la jong ban le syutom ya la jong kim sing tenat syut ban ki sing tenat ban pe henry ban le ya la de kim sing tenat syut kate te ngapat ngadon ngamen simbang ade ban ki im thamai ke ban ki im thamai หมดดีนะก็ตะกะดาวพี่ระไว้มันลงกุมโตเวลานังดูกิเตียร์จงกิลองสวามันสวามก็จิงวันตะเล็บจงกินกิสุรนองเวย nasunong kaya ก็หมดนะดูก็กรามาโฟนกับทรานซิสเตอร์กับเรดิโอกินไลฟ์โปรเจกต์ทุกคนกิตอนนี้แต่คำตำมันตาเลยหากันในโมบายโฟนละยอลุด la yo lut แต่กัดบันนังยอลุดกัดตานังยะก็จง nang ja ก็ดีกตาที่กตากินลงหากตัวก็จิงรวยก็จงพี่ตะลเวียร์สอบเป็นหนึ่งมั้งงากว่าบันkidon ki benta ki bangala sim ya to ka jingwa jong fi kum ne iba nga sngo ban a hang ne mo kom ba phi nyeo kalong pai mo hak to ka jingwa ta wi ro so bat baneng phi ong kum ne ha ka wei ne ki khot
kasyarwat terwang kaming si syaesyu marang ot sur yambriu mentagi ladu Entah gila du. sur besli jingput sla khana masi syanosyu tawan ban phalang pat sangi kai ke jingmut jong phi ba firwai ka ne Ngakwa bakan wan biang ke. Ngakwa bakan wan biang kum kipur mensyua. ha Di minta kila nang du Ha. de ngadon ka tu jingmut ba ban bu kum itu kintin thi ha namar ba Hmm. le se kibriu kin sengeu along ki ken mau biang te ki menur ki ba mensua Por long mendai. por mendai ha de kita kadau ba ngabu itu kintin ba ong ba kutu le se kibriu ki wan phai biang sakata kajuk sa kata kaju okey Tengok tua. Pang tawia sopet neng ringkat rete dus bala bula seng. Lakan yam karu kum nung thau ula ai ringkat mati jing put jing kam sultan rai. Tongin yakin udya kiksai dui tarangi balaya lam da ulang shua. Các sinh ca bom tang uri ka doi tara ya jing tam tan rai u khun kha si khara haba tembrong up siada kik sai muka akamarang ting ne haka doi tara jing ud ba melung adina krem kimi các sinh ca nakra don bleu ki pen ki tongin yakin udya kik sai doi tara ngi balaya lam da ulong shua các sinh ca bom tang uri ka doi tara ya jing tam tan rai u khun kha si khara Kasyarwatul wang kaming siksha esyu marang ot suryam briu mentaki ladu surbisli jingput slakna amasi chano syu towan ban phalang pat changi Tongin yakin udya kiksai doi tara hangi balaya lam da ulang shua các sinh ca bom tang uri ka doi tara ya jing tam tan rai u khun kha si khara ngapa dia de por shwa jing ba be kan wan saki we ki de ti bandu jaj la jan na rempe khasi sa chi sin kin sawa to yung joj sa chi sin sangot upertang Tongin yakin udya kiksai doi tarangi balaya lam da ulang shua các sinh ca bom tang uri ka doi tara ya jing tam tan rai u khun ka si khara hoi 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 ti to phila pania thu yangi namarangi ki bakham hadin menta hoi ni khamtam le ni wele im masor tingim tipsyo phila pania batai se yangi khandia sumha ba fras kai kata ka serwot ka Sherwood ka ngisane ka dei ka bangi da snahi daga sip hakadur kum kai ha ka dur kum ka bisli tang balong ka don tang art liki thliu thliu kata ki khot serwot hoi oh pim dan ma menta mentang don nam dan mo te kata terwang ka kata ka don lai liki thliu ka don shani nung katar ulong sik kum besli kum ka bisli di daga sik hi oh tang ba katapat ka don lai liki thliu hi iput na pedang long shani don gamat hoi hoi te kani de gapung hoi hoi ki siam thlu nang ni shani nakli nakajat mana pedeng pedang iput nang ni ki tiam shani kemudian kata ki khot ka
อยู่กระ Terbang. ฮะ Terbang mah. Oh, ta. Te nang ta hang ne pijero kaming si. ฮะก็มีสิทธิ์ก็เดิน Ha, kaming si te kato bugirang nyaput hi ke basna. ฮะ Badon telik hap deng. ฮะ Oh, pidang sna pha kato. ก็เดินเหมือนกัน Ta kumha kanu ka khap. Ka ba kibriu kisak tendon kam haya kaming si. กระตู้ลง Kajing rawai samla jongki ne. Kajing rawai ha kanu ka. Ayom. Hakapur men ndai te ki long kis nyu tenak pi kis nyu tenak yang banya put banya tiam ya katu namar ba long haba lek haba wan ha lek cha lum cha klau cha langkha cha sai Ha. ia sakmit untuk teng-teng te Oh, kia ya mujah dah kata. kia mujang tak kan Oh, ta. Sur besli kajing put slah kana masih. ha Ha, itu batai deh. namar por bang adang kena nakan mau ndere tanga ki por bang suaro Ha. hapur bang ya ap masih saklau ki ya put slah ia put ketu bisli fi namar ba kenang ba kitu gi merat la ban ong na ki por man suat ki dang don gi merat Ha. bandaj ya ga masih Ha. ban bam ya ga masih Ha. te kenang ba gi te gi merat klau Kinting. tu kinting te kin tu ba don u kenra Nong sarai. nong syarai nong ap gitu Ha. ta kemut long kipen sawah da gitu kan kipen sawah da ke putsla kipen sawah da ke tu ke bisli nang ta don ru kibriu ki ban praktis Kai kajing mut jong pi dah ka pa pi pen kot ek ne ka khot ta ne jing roi. kalong along kumta ke long ke jengmut cunga kalong ba usangot un perta dal dei da gene ka jing sedang ke junga ke ba kan perta ba kan wan biang teh kan wan Kato ka juk. kajuk Oh. Tembut pila ban sim kata ka juk jong kilong chua man chua. Kadai ka juk ka soti juk ku basisya. setuju Ka juk ka belui-lui. Ka pa ka imlang salang dang yatip. nang ya Ya ka khia ka son jong ki marjan marpa jong ka sinong ka thang mo. Ta. ha Te hang ni. Hang ni ka kharas pat de jong ne ka jing rumai tal biar so pet bening. Pi ongkum ne. Tungin ya kan ut ya giksai dui tara. Hangi balaya lam da ulong shua. Kaksing ka bom tang muri ka dui tara. Ya jing tem tenrai ukun kasih kara. Temen pi tahu ya kan jing rumai ne pi kopi na wei. katu kasur ngatau manga di kini kintin bu tu hemen hemen junga hemen sana kiti kintin de bu tu hemen junga ini de sipara terahi Ni i hang ne ba kasih taruh ka ka wei ka jing tem ka bala jan du jan. Pila bani tu ingi ka dau. tip imat kum tu bang ong meneh tarai ba Kamu kasih tar ka ne. kata gini Pila ban pen iya ka sa. ini de saya mensua Kat no teli kiksai ka don. kan don reuteli Ber teli. Oh, ta. di mensua di kamdei rekamne kata saitar bagi yasna chane di kia sina do kulong Ngadang i ya kata. Au kulong. sina do kulong di ngapat yala de ngamudur ba ukulong ro lajin jar banyo lajin jar banyo te ngasu mudur no yala de long ba ka kham skem man long bek away kumne te su kulong no daga ne gading teli be Kan long bai ka wei. long bek away to kham skem pi Kam scam ba kan nampak hiru. kan nampak hiru Ta. ukulong de tangsu bakalabu tangsu bakala tangsu pat tangsu yu tela pan Kadai. te kan ni te long ba long skem pi Ti pisna hi ya kan mo ba fras. Ta. Kau to pila bani tu ingi ki fareng ki ong ya ki ne ki khot ki fret. Ki fret kini ki ba bu ikine gan ki fret ka jaka ka ban nyon ka kti hang to ban bu ikiki kat bagi mon ban tem ne. Ti itu ingi kumnu pinang ban ai jing khen kat no teli kini ki fret ba pi ha ban bu ha ka sitar. kini long kawan ha kapur ka ba ngatem ya katu kesur pi kawan Umta. latip hi namar ba nila singpu melumala ya katu ba mene ba katanik solfa te ngabu iswatang gitu do re mi fa sol la ti do Oh kaya umta. ti nalor katapat sa nang ladang dang don kam hang ta tang mut ngatem pi katu kesur ngatem
telada kamwan tangmut Bu biang suwe. bu biang suwe pak Oh. telada kata kasur flat bagi ong Ha. te ketuka minor lada kamwan tu tangmut adan kam suwe ta kalau kata kerkom Ta. ha Ta. Dia tu ba fras. Haba ngi pe gini gijing tam gijing pot ke ba fi. Ngi I kala nang du jaj pemangile ong man. ya Hatu pidon jingkermen ba kini ki tiar tem tiar pot jong borim maja kila ban imbiang lada ka sorkar ka simkia ban pen im ya ki lang ba subukan bu ka wei ka school tang kini ki traditional music ki jongi kemut kan peniat da ka sorkar amar peniat di private te bo pli teng teng kambiang ka phone kambiang ka pisa te kajak la kajak si teng lenti pidon ka jingkermen ba ban kentu ya ka sorkar ban pen imbiang gini ngadon king mar banga ngayel de ngakwa pi ha ha ngayel de ngakwa ba kan imbiang ban kan ki imbiang ha te lada ka sorkar hi ka sengeu bat ka don gijing perkat bangi de ban penimbiang tangamut ngapat ngakwa ba ngatrang ba ban ba ka sorkar bakan simkhia ban bu ya kini ki kenja school nene ki jaka ba hikai sna kata kerkom ta ngada gijing to katangi la ya karen nadu menes phang ka ton dai te siwa bangin poi pat de sakawi ka benta ka bang kini kitir kibi nadu kithlong hadu ka sit dui tara ka sitar nang ta bakini ka ksing ka bom ka ege pisnan dai te phila ban ayengi ka wei gijing rawai ka badai saphang ka farsi balandat ublai balandat ubriu yo blai ha phila ban rawai yangi to ngin ya rawai swai ka tamo ma fras ka to ka jing rawai ka ba piong ba ka ba ongkom ni ka parthai ka bangi im dap jing e kat sebangi phai briu se nyau la jing im usngau ba parthai kan namwai jing ba man kila nang selai para briu ru omdan jing ma jing thala bala kan rei para mensim bala peniap te kan nei ka dige jing rumai so bahasa ban tem yang iswa ngin poi se gawe ban ta jing e keren mo ha Cabangi pai Briu bom so nhau la jing em Us ngao ba percaikan om wai Jing beman kila nang shnai Para briu konten jing mam Jing thala bala kan rei para mensim baya penyap Atrai laki kmaca mengi pai kajing im to penjanai danut jengi tapun temai tu ai burngin pai syame wanam satrai bangin babi Simyangi nadu mentah Kidonut niu topen gelah Kan bau berwunang stan Udang ngama kabur jingdum Ajing di uaj umat Uyan makya shaleng syarum Sarung usngau klangbor Klem datipat ayu ganja Kunti pendaklat nang ni Jadu jogging maro syerda
lagi kuat camingi pai kajing im to penjanai donut jengi to pentemai tu ai burngin pai syami wadlam syatrai bangin babi Cimyangi nadu entah Kidonut niu topen kala Kadita tebamentang Udah kopat kabur utrai Udah ai jing ya tu lepas Baka neka percaya kamu wai Syano kan mangi pai On don syuka jing syong su La pendap dang jing kuslai Wan yu rifa ne ubadu Lagi kuat camingi pai Kajing im ta penjanai Donut jengi ta pentemai Tu ai burngin pai syami Wadam syatrai bangin babe Cimyangi nadu entah Kidonut niu topen kala Cimyangi nadu entah Kidonut niu topen kala Ko boleh sibun Mbak Fras nga kum kibriu hi kiba dang tip kata kajat dan riu jongi kiba dang tip riu tip belai mo te hadin mangilaya keren katto se fanga jing siam jong pi kini ki surtan rai mentapan ngi i ba fidei ukaitor ba krau jong kajat ban riu u bangam ye ki sur melung te hagane ka jing ruai ngai i ya pi ba phimdei tangkum ukaitor ki kentin ki badan hagane ka jing ruai philong ru kum u prophet unong itu lepai ke ga bansawan banatang ya iru wa fidei unong ya lap kini ki kentin ki badan hang ki long kum ba phia lap te ya ka jing phaiden ka jong bri phila bri tu yang i khendiat ka ga dau kum no phisngeu ba phi thau ya ka ni ka jing ruai bat haduk kat no phi i ba ubri ulalenda ti ublei ba phi seyo ke ni ka kentin Te pilong kum ukristan ne kum ukasi tanrai to batai Te ngan batai kum mukat kabangala kejing siam hagajing siam hagajing bat hagajing yu i junga Te kum Kristen pi ngala lek ngala wan ngala yu i hakaleng kanika ka lak batong hagane ka ri oi ke jung ri kasi ke jung te haga jing mudur bat jing perkhat ke jonga ki jing sniu kilan nang kendai ki jing sniu kilan nang kendai ni yo i lang ba ka YouTube ni yo i lang ba ka kubur ni la yo sniu bat ni la yo iru dalang jong ki kamat pi ti nga mudur nga perkhat mayala de nga on pe kata kajing im Kristen mo te haba pai sya kajing im Kristen sa kajing mut dur ga jonga long ba nam kwa keng bakin ja gitu ki te kat sya bangalek kat sya bangawan ngayo i tang ki jing sniu te ngadon kajing mut ban yalap lane ban bu yang ini kintin ke ban
penim ya gini kita tiap ya. pun berim hagi sekolah hagi college hagi university kamu ada gini ki sekolah ki college ki simkhia kamu kaya Kaya ya view basna ki ru pila ban kasane kayi deh. ta teh kaji dei bagasitar kata lah yang te ni hang to kadon ka bom ha na ipi yo ding bat kumno pisnai ka topan Kani ka bom nga kini giding bintala jenjar pi ban yo gini giding ke. ha Giding di bahek kene te giding ping. ha Ini giding ping. hmm Di ban bintala jenjar ban yo gini giding di bahek kene. ha Tengah kani shoot tit pi gini. Tit kani giding ke. ha Di ngatit sitenrai kam tu. Di kadon hi giding ka bang nang pun kam kadon ka bom nang ru kadon ha te ka bom nang te kamut ngala bret ha te ka banang te kamut ngala penden kam kalaj na ka ba gi bahe komni te ngala penden kam sagi thlong tolong sagi chang sentiu da ko mut pisna pun jai ha kita ngasna bun jan te kan simpor kat no ye pi ba pin snai kan ga bom ani gini le dagi benahi pi kamta namar ba ngamdon mesin repi ngasu le be daga keti be ti be dong ni be si be dong ni be tang dong ni pi kat no hi ngan la cái chis ngi te to ba fras entah ka jinya dei pan bat ka kane ka jingar wai ka jing siao ka sap ka phong ka bau bleu la ya pi mo hato pi kut tangang ne hasinong ne don ne girensan ke ba pi yo mani simbanta ban pen pau ya ka sap ka phong ka bau bleu te ya tu la mengi kom hagi ai kumhaka katuga monolith festival jong ka mau plang rong lalai de na jing prat lenti jong itu isar me ban don nga program hasilong ila khot yang ai la ia thu yang ai la pentip pin hab wan kumta pin hab ruai kumta ani isar me ban la irap sisai na ngam la cuba sikul yang jing le bah jing de ma i ban yalam lenti nengkong yang ai ban ra ini ka sap jong te ban pan pau ini ka sap jong ke de sar me ban hinga nut ban ong nama ba de leng ba jong i banga yo ban le hagiran san te ka kam itu kan ga perthai mo ti nalor ko monolith festival saka iki ide ki bentaran san ke ba pio ban i ka sap ka pong jong pi don kiwai ki ngale je tu post central library itu khot pen i kita ka jingkrut ke ba ni pen i kita ka karwai ka siau long ha kita kom ya put ya tem yele chikun no kumta ha don gi program gi bang yele ya ya chim tu post central library itu pen tip itu isan ban ong pin hab ruai da ka tin boy kita pin hab thau jing ruai kita men na tu go jing dap san fo snem ngani ga state me khaliar ila pha thau ke ngi ta jing ruai boy phang ngi jing dap san fo snem namar ha tu sni ba ra the te imut pha ruai te ngal thau ka ta jing ruai te kadon ga jing thut ni kum tai te gila sange na ke kampat da janai na to te kadang don hi ga benta ka ba phi fin sayo man pan bha su ya kata te kan biat ba fras ngakwa ban kali pi ngai i ka wei ka program sang ne ki thain ri boy mo ani ki tham ri boy sene ki paham idang don ki senong ki thain ki ba yarep kum to ki yarep da ka senong ka thau ki yarep lang te subu menta ki pu serti ya kalum ti ki yara bat kan the bat senrang mo kiu ka wait nang ya pu kum to swa bakin bat ka ba nang ta wei nang tem ksing nang rawai nang kan hoi ti situation ne sepi ki dang ele e ka ta ne ka e ki jingmut ka to katu de long nging gidang le tang ba mentah tu ladu mentah ini kisi jungi ladu satang lak ban ong no karta junga sya po takut sya dang don te ndala yap kat karta junga ladu don subat tem ksing don subanang ke tu jing ruai am ka e jing mut nomor ba subu mentah kendai pu ngut ki briu ki ya pu te ki ya pu e ta kalum bala da serti ka bala da lele mo ban rep ko balum mi ai tanang tau wei angut pade nang tem ksing nang kan hoi nang rawai ke jing mut kata katu long ban pan kemen ban pan sibha ban pan la ban ong nang ban pan ja thai ha kata kurkom pi ban ya bha ka marba u briu ba u la ban ong no don briu ba salia rep
saliyah syuping tu kapur ba ya kemen lang kum tu ya kan hoj. Kenhun. Oh, kenhun. Bat kan thei bat Bat kan thei bat senang. te kamut kito gidi gijuk jong ka juk ka ba makah jong ke jup ke ba. lui Oh. ka ba ka ta ka jing it jong ka imlang ka salang lang ya tri lang mo te mut kum kito ki ki iru ngirang dei ban pandem Yang dei man ka jing sngau jong de o ke jing kwa jongan ka long ta phe. cha Te phi hai ni gi mensua kapur bangadang kena ngadang kan mau pur bangadang ba para ha ti ngasat lek phi sagi jaka ba lek krut ke bam tu ge ti ngasat but nadin tunong tem ksing oh ngasat but kamu kada don da kasur ka to oh kadon da sur ge ti ngasat but nadin tunong tem ksing ma tunong nang tem ksing udon nadin gitu ginong rep sakman nong bet cha khamat ha din nong bet wan gitu ginong pu te hadin nong pu pan don so gitu ginong tem ksing ti ngasat but bet bat para sedin ngaba para sedin te ngalong bo i jing rwai pha phi te nga kat ka bangala ngabat ke ngai jing mut hapo itu ikin tin jing rwai ke tu sur jing rwai sila bani itu sikinten dar kentin kita ha tunong tem oh kajing pawar de kajing yalam ke sur de nang pu nang tem ksing kat ka bayalam tu nang tem ksing te gitu gi ba ke yarwai tu si kelar wo tu nang tem ksing si kelar wo te ba arwai te ba sa kman entah kadon na sur ni gitu oh ta te pimla ban kan mau kentin kentin sisa ta kamdon tapi itu oh so be ksing kasur ba wa hoi kam ta be ketun re da ketin hok kamdon re kamut tang ban yo ya ka to ka ju ka timing ka por ba ti ya pu ya ma ya pu ke ju gen ya pu lai mo hiu serup untuk ta ti ngakli phi sa ka we ba pras kat ne phi la tre sitam na ka minta yaladi hi simen nang ka imlang ka salang khamtam ya ka ri bat ka jai ri hato don ki nong mi khmat ki be ithu ya kana ka jingle jong phi lane don ni ai ki scheme ka ba ka sarkar ka wan man terwai phi ban pen janai su ya kana ka kam ka jong phi bisa yo kata ya hadu mentam pa yo la kanos na bila sang ene kam la dan syaka la man ong no la du pur ba ngadang sedang thau ka ni ka ying dia tai ka pur nga sedang la slem ba ta phi balai nga kali ya kata namar asiwa ka ne ka jingra khe ya ka jingdap san phlai snem ka mekhalaya jing yo jilla pa pura man ha ka ne bana januari nga tho ka wai ka jing tho ka jonga ka banga ong balai ba ha ban apply dorkhas ban yo ya ka mekhalaya award Pi subuh mentah nga long nong thok nang tar. Aku ban yo mekhalia award ngalik apply hi daladi ngalik pan kesan ngalik pan khalau nga put ran sing hi daladi. Ti hatu PE baka sarkar ka le ka badai ne ka bakal han ka ta balai haput ran sing daladi daladi. Tang. Kadai bakala. Wala ka bakala. Bakala. Kamut lada ka sarkar hi ka tip ya gibriu le jong compare. Pi hakane karwai ka siaw ka snaktiar kitiar tem tiar put nang ta unong rep nata unong risiar nong risniang nadong sedong kikam lada ka sarkar jongi ka dei sisa ka baka kwa ban yarap ya gibriu jongi kamu ka dei ban lek wat himaka de ban lek wat ka ei pidon kam nomor tidon tigi officer jong ka keleng gi jaka mo ta ka ei ka khobor ba pidon man ong sa ka sarkar ka jingia dei ba kini kikam jongi ti ngar nga kwa ka tai rukom kum ong pi hap le i mangi te long jitar kam ya hap lada ka ya hap long ngi te baduk sene ngi long sanon poista sano pi ngi lat ban le tamu ka sarkar hi gade ban wan ka de ban wat ni ka sarkar ai men sim sano badon kita gi badon ka sap katalan ba pher gen talen khanang ban pan kiu nang ban pan kiu di ngi te ong ban le wat ni la chong te jinjar kamu ka jingkawa jong fi galong ka sarkar ba ka dei ban pech haman lagi dong haman lagi than ba ka dei ban pen kiu ka nya ne ka jingrwai jong barim baja ne ka rep karyang hanor kom mo ka jingkawa jong nga ka long tai pi long ba ka sarkar ka dei ban pechu ge kum gini gi badon ka sap ko ba karpang mo
Kadai. Lada de unong tokot, lada de unong ruai, lada de unong sina, lada de unong no gen wadon sap ko bakarpang. Kasarkar kadai banwan wat. Kade banwan wat pi Kadai. Namar sakan dong kum no pinlek kasarkar. Kadai. Tebet ba Kasarkar gedon kita tanat sentiat jongka gibriu jongka keleng gi batip hangno kita gibriu gidon mo. Kadai banwan. Kamu kata kadai jingkwa. Ka jingkwa kadai. Te ba fras kaddu kawai ke jingkali. Ngin sa pe cibet dia kata jing tem rui tanah mo. Ka ba kaddu ngakwa ban kali nafi. Ka ka khobor ka ba pipidon. Syakari bat ka jaj menriu kham tam siki samla jong kari ke jong ha ka jing ya dai bat kine ki kam ki lenti ki ba pila prat. Ti pilong ha ka jing mut junga ka khobor ka ba ngakwa ba balai nga im kini ke jing mut ka ni ka jing tem jing put ru long ba ke jing ruai jing siau ru long ba kenang ba kinam brai segi egi jing sniu pi namar kan ni kam yalam rasa ke jing sniu hanga mudur ha ta kom dei te bakin ki im thamai na bakan ki im thamai na kenang ba ubri unam ngam sakata ka jing sniu unam hap sakata ka Jing thala. jing thala gen te Kemut ki kun samla ki dei ban sim ya ki dei ban sim gen gum kan ni ke jing yalam ko jonga nga jing mut jonga mat ke jing kwa jonga na ka hakata ka kom gen Bo kim dei ban le ran menteri ya kano ka kam. kano ka Kumpi kum ne na lor ba pirap piryang fitrei se gini ki kam. Tega mentali ka kam sarkar ka lakut. kalakun Tela da ki samla kim sim ya ka kam ga jong ki ka ba ki don ka sap ka talen. Tega mut kala da halor kata kanong rem kan. Ai ka khobor ka ba syai pin ai ki kun samla. de kumta long ba ha ke jing kwa jonga da to ki kun samla ro long ba bakin sim khian aken ya kan ni ka jing mut jonga long kan ni ke jing yalam ko jonga ken mar to menta te nga la manong mentang ngadang im dengan dang la mo la sai la sisni pat long subu no ndala yap manga Te yap sendon gini ki sap. yap no ban Kasap yap kata no lain. tengam kwa ken long ba kindon ken ban pateng la pateng kom ban pateng ken Ban nang kentiu susu. nang kentiu susu Ah, ha jing mut jonga de kalong menta kat ba ubri udang start hi Hai. kat ba ubri udang start jika ba unmi samadan sabar ba un yalap nagatin nga jong bulay ibu ba start mo Hai. de ungam penban sa kabor jingdum ni Hai. ungam penban sa kabor jingdum Hai. long gatukot ba ar nga don nga jingmut unta Kadai. kat ba ubri udang start udang ngam sa kabor nga jingdum hajig di buaj umat uyat mafia seneng serum Hai. hajika ba un yalap nagatin nga jong bulay Ban im ha im yat. im ha ban yalam ha de kalong kawan ka jingmut junga kumta hi de ngabu ye cuy Kadai. Pi ba frasi kentin. Wei nau nong tho ba khrau mo. Bangitip ko mudi al mudi. ha Uta utho ya ka wei ga jing tho wong lada ubriu ka laba mot ha ka por bale yalap ya ya ka ktin ga jong ublai ha kadang don ga jing kermen. Lada ubriu sya skore ga jing yalap ka ktin ublai kamu dang don jing kermen. Hanrei lada ubriu yu ba kentai. Haba ki ngam ki sur jing rawai ha ka janor sing jong to ubriu lakut. wala kut Lakut. Tapi perkat pi ba ka ne ga jing rawai ka ba pi thau menta pi tharai kan yo jaka ka donut jong ki kun kasih kara jong ni kata mo long ha kata selo kata ka rukom mo agay te kata ka long ka ba sngu tan hang ne ka long ba syano kat sabangi pai mo piong kan nam don syu ka jing song sup jing sung sup de bala pendap da jing kuslai wat ya urus pa komut wat urus pa la do urus pa ro don jing sup dan jing sup namar ba ke imlang ka salang ka pai ka kapai kapara oh ta dur ha kata rukom kadai tenga i ya kana ka jing ruai ka jong pi ka jing lendat ublei yo ubriu yo ublei yang boleh Hoi, kalong ba kadai ka kubor ba kharau bat ka ba biang por iya kane ka jaj benriu ka jongi ba fras to te kublei sibun ka jing dei ba kane ka jing ruai jong pi temen tangin poi se ka wei ka benta mo ti hatu gini ki tiar tam tiar put borok ka kine ke ba pi bisai hamat jongi ka long ba pi sinahi ha mas na temen ba hikaya pi dan reba hikai ngasu mudur hi Hoi. ha yo ya gi tiar gi ba hendai te ki de da ka wei pat te
ngapat long mentang ngaladang panjanai dan panjanai teh. ta Hmm. tingi iyang ne hajan kadon ka to ka frame ka ba pisna ka ding ba pisna ban mut sna do itara mo Oh, ini. tikila ban pen iyang i kendiat ha kan ko kom ba pi le ka to Kani tang ban pen i malum malayang i tu suai ka ding ayu ba pisna do itara mo kani keding ka banga sna manga ka ju he kani ka setar ngasna kani keding Oh. namar ka kamsting pi Oh. ban ra ban ka i ka kerteng na ka ding ka ni tingi ong sene ka berte. bair te Berte. ta ka ding fiang ru ba sai long Ang long ding pingiru. ha ha Di ingat dengan syait pendengkam dah kani pi. Di kani ka da kajing sina kani long pendengkam ta ka jing theo jing wa ni. oh kum ta ha ta Di kum no pi klong ya ka ne ban penuan ka kasur ka song hang ne oh kasur ka syong ni. ta kum no pi klong e ka to Di kajing kat kajing tip bat kajing sempang juga ada kelong nama nga syait ong hagi nga syait keli kena por banga lagi hikai sya keleng keleng jaka ba ong banga ya kani ka benta la khot ka don gi bo ong kaying don gi bo ong ka krem oh tengah ong ka krem kani ka thliu gan Hai. na ong ka krem di balai ka don ar benta kum ne ar kamna kadon kata ka ying ka krem he ka krem rit pi hoi ha pila ban peniang dia to ban yo ta to long ka don ar benta kum ne kadon ar benta balai pi ai ar benta pom ai ka we le long ka kham along kham long design ni da ai ka we thliu ta kamut la jenjar ha ha long kham wan design ba ha ta kasur pa de ka kham her kasur ka don ar kum ne kadon gi don la ka jong di don ki bo ong ka ying don ki bo ong ka krem kan ni ha tengat nga khot ka krem hi kani ka krem he kani de ka krem rit namar ba kadon gani pi kadon gani rendang kani ka long along ka sengkai mo hoi sing kai de nga tengah khot ka krem kan ni di ka kata ka ba don hapo krem ngala ban ong na ta ka kom di nga sai ong i kena nga sai keli ong ba kane la khot ka krem nga su batai di pitip ka ka badon hapo krem nga ong kena di okin tip re kan di kadon ka sur ka ba melum ha ka de di kadon ka sur ka ba melum di manong balasay ka te ka sur ka ba melung ka badon sini sipo de tumbrong kan bos say di kiksai ka oh ka don ka to jing ruai piong na tembrong kadon ka jing ruan tumbrong udai une kan ni oh to ni ru khot tumbrong ustrom ki khot strom de kin nang wei hai de nga tengah bu kerdeng da tumbrong de manong balasay ka ta sur ka mamelung de ide uni tumbrong buat uksai kadai ya nyua piong hang ne haba tembrong upsiat nagik sai uksai muka muka kadai kata to to te kumnu pi kelong ya kan epan nga di pantali lagi pancel oh to ngale ni pantali nang la dep theo de bo ngale ning pantali ni di bantah ni gitu to de itu seperti mana-mana mah de nang tu pan sapan no ku pantali ulong da kanir ulong hi dong nir nar bangala sna khnang narpu narpu untuk hai kat bas ngewit long ha to tu de nga thai le do pantali ngale do mi thai do ni le pantali di uni we pan uni de bo pan panjili pak nang ni oh ban fruit itu hai ta tu ko to ti ndala deb ya kan ka krem bakiong mo ka ai pada ka bentah ka bobut ya kan sa ka ai hap tap da kesni pak da kesni ayu seni belang kesni belang ngatit na yo seni belang yo kesni belang hai entah long kesni belang ka biang bah ka biang namar ka stang hi astang tamut ka ai ka sur bodon na po ka sawah ba ka sawa la sei no tutup uksai ke uksai muka hai dah ada nang ta bisa kesami gitu gi gitu gi thliu ban Shabi ta ti nang ta kat noi ai tharai ka simpore pi ba pinsna ka wei ka duitara tai banda dep te
kan no tayo tayo lah dia pi. Tayo. Tayo tam on. はいはい Tayo tam lah dia. Ti kan no ba fras fi di ka we an adut la dem na jang sedang Mensua porba anak sedang te kampat ka jingtem rapat janai bahare te ngadin tu por ngadin no tu ar hajar tam tu te mental apoi cekila hajar sanspa sah hajar kunta kita kimut ki bala bah ha ki bala ya yo ha gila ye ha te hatu pisna menta long ba pil abu lepa ban pen ya yo ne pin tang hawa sim order ga ai order gibru ti lada ngaruk ngadon ni kata kejingmut ba lada don ga yeu ka hat te nga kwa pi ban Bok lepas. taruh ban long ready made ban lo te hadu ini kisni giba hadu menta long kam don rapi ta ga yeu ka hat te nga sngeu jinjar kata ga nga chisin mut ngal mut ban sange no namar ba snakat ba snar long ba don rete ban tit ta kamut nga ngatre ni te da eipat ngan bam te sakun te chisin ngalak mut ban sange no te hamar kata kapur bang ngamut ban sange te don utusar me ban ba balong doktor ya kini ka udon apa Martin Luther Christian University idan itu te don de me ikin ba yarap ba prak lenti ngabangan ki imbiang Henry dengan lamut ban sange no teh la ban peni bun kan kajing tip jonga ni te to tenang ta nalor kata kaming si nei te hang ni pi kadeuro kata kamarang ot suryam briu ngakwa ba pin batai kam benia ya kata hakan ukur kom ba pi penuan ya ka ba kadai kamarang ot suryam briu long hato mensua ba ya briu gile da kata na gile da kata batai lem soma ti giong long nga dengan isu tang ba ki thu khana pat ki tugi temen giong ba hagap mensua per mendai te ha por ga ba ki por ba ya briu kuntu ki ya tiam da katu ki ya ot da katu kamarang ot te kia yam benya kia yam namar katu kamarang ot bangi khot kalong kum ga kasur yam briu pi baka egi senaya kata ada keding kalong kum kasur yam briu ki itu ginong ot ginong tem ginang bah pi ban pen i bah tengah te yalade tengah nang re temun mentah kalau adu agala sedang du ni te pidon gajing temu ban pen imbiang ya kata ban pen mi percaya biang ya kata aku nomor pi kata kasur yam briu sa kita tanya pedeng jong ka bagi orang Middle East kadang don ki jaj ban riu ki bahadu mentaro haba yam briu kum to ki khot de ki nong yam ki don ki botebet bah ban yam ban nyau tang lot iki kam jong to nong yam ki da siu bai nong ro ik ta ki briu kan ki nong power haba yam ti phimut ba kan ka marang ot sur yam briu ko mut ka yasrim ha nar ko suri mengetahui ti ta ti pidon gajing mo ban pan imbiang ya kata biar jingmut ban penim senada gading no senada gede ta imsai yang seperti kisin kesin hari ki mati gidin jat jong uki im ki im lada don ki nongbut namun pikwa ki pateng ki jong ya kiskun samla kari bakin budin ya kum kine ki nong kentiu barim baja mo ta ti kato kala biang trai ba praste kublai sibun ya kapor ke jong fi kublai nong kerkui fi mo kublai sibun ta kublai ta Jing uji sutrai yang hading menasel kai bansa bansi maka mensim yang kundan dalam Jing i jang u bam la man ang jing i jang u bam la
ngân ông tình ý từ chi sự tay ông đến ba la bên ông dinh theo xịt thăng ba ông cha ba u la phong tan si nhạt cha pang ta biasa pet neng ringkat rete dus tuang bala bola seng lakan nyam karu kum nung thau ula ai ringkat bat ki jing put jing kam sultan rai tongin yakin udya kiksai dui tarangi balaya lamda ulang shua các sinh ca bom tang murika doi tara ya jing tam tan rai u khun kha si khara haba tembrong up siada kik sai muka akamarang ting ne haka doi tara jing ut ba melung adina krem kimi các sinh ca nakra don udriu ki pen ki tongin yakin udya kik sai doi tara hangi balaya lamda ulong shua các sinh ca bom tang murika doi tara ya jing tam tan rai u khun kha si khara kasarwotul wang kaming siksha esyu marang ot suryam briu mentaki ladu surbisli jingput slakna apmasi chano syu towan ban phalang patsangi tongin yakin udya kiksai doi tara hangi balaya lamda ulang shua các sinh ca bom tang murika doi tara ya jing tam tan rai u khun kha si khara ngapa dia de por shwa jing ba be kan wan saki we ki de ti bandu jaj la jan narempe khasi sa chi sin kin sawa to yung joj sa chi sin sangot upertang tongin yakin udya kiksai doi tarangi balaya lamda ulong shua các sinh ca bom tang murika doi tara ya jing tam tan rai u khun kha si khara hoi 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 hoi